Parlau hak ni video lawan Rajpi, ika film ka bakat tang, dan noti profesor. Kani ka film ka sedang, we no hai profesor, bakat tang Usharman udah brio bahe brio, bar ubas ngai, ulak wa ban rai ko, kum ki we ki brio. Uju pay TV, ya ka jing le exercise ki brio, da ka jing le exercise ka ban, paduna ya ka jing sengai jong ki brio. Usharman ku ban rai ko, bang ba sneu la ban le exercise, namar ba sneu thai. Haka Wilmar College ka ba uhikai. Ula le ko wega research ban wan pania kum no ban pan mi ye ki dawai ban paduna ye ka jing sngai jong ki brio ka jing le experiment ka jong o ul pandon kam dagi khnai ban test ye kata ka dawai ka ba ule research ha ka we ka sngi kita ki khnai ka jong la lai na ka lab ko jong ka we na padeng kita ki khnai le yo i ba la rong ha ka patalun jong we brio ba dang ye song kai rangkat bat ka samla ka jong ma le yo i ro chibon ki khnai ki ba le ya phet cha surau Hadoba penlong ye keliban ja kajing ja accident. Andau charman ul poch ke college. Dia i kata kajing ja accident. But ulia i ro ye khnai ke jong. Ba kilalai na po kalap. Hamar bau yo i kata ula le chapo kalap. Lo kelina we student jong bale ja ayo balai kita ke khnai. Jason ulong yo ba piklet ban khang ye kajing khang. Ulong yu Jason kum no kum ta ngakan ma ba ngaladep khang hi. Hakata por lo bakla biang ban niat yo ta ujing khang. Jong kita kesenduk bah kiset igi kinai. Setangka tukan ne ikinai kepadang ton apa kata kalau. Bat we kunai upat sengai. Sharman ulah leiban pi ya tau kunai padula ai jimba miu. Jason ulah peni iu ka resol kebami ne kata kecing le eksperimen ke joki ba. Kata kata wai ba kila de ble research. Kala ai ban paduna ya kecing sengai jong tau kunai. Lakum ba RP% kecing duna kecing sengai jong tau kunai. Profesor Sharman los nyuk men ba. Kata kajing le eksperimen ka joki kalang ka bajop namar kajing lai jong iknai na kata ka lab ka jong ula haban i kendo bada udin Richmond ubadi pe ikasan department jong kata college anda lawan hang taw la jong hakawi ka chuki namar kajing sngai ka jong unam niam ban chong hata ka chuki lo cha mai hodin namar kajing bakla nga jong balai iknai barula yetho yu charman ikata college jong ki ba la jubai tangka na kawi ka bro ka ba ka Louis ban ben kiwi ka jingwat pania hata college ka jongki charman uli ai ka we ka khanai ka bai kata ka ka la ka pela jong udin so udin ula ye tho yu ba man taw snem an sabi tangka ya kata ka college ka jongki daw harlan kumba chipeu million lo an yu charman kata ka jing yo ka jongki de lamba i kam ka jongpi charman ula sniu tanat kata udin ula phayu ban le ba ha ka jing le research ka jong ka ba udang le manta Andau charman ulai kata khanai kalahap hakapila jong udin. Apo kelas kat bau dang ai jing batai bat tho hakabalak bon. Kita jing tho jong o bisla cha niat namar ka jing he ko ko jong. Baro khanang ta kiba yoi kilar kiu. Andal kut ka kelas ka jong. Lawan ka karla. Le yitho yu maka kadi ka ba dang pole graduate haka chemistry. Ka kwa bani kan do bado namar ba ka bon nuksa yagi kam ka jong. Charma plus Newton na kata kalau yung maka kadika big fan ka jong haka chemistry bat kalkwa bani kendo biang bado Charma plus Newkwa kata ba ulas dang ban itanat ika kikimi pa jong Charma bat ki men ki para ka jong kadiki bro ka pasngai kumoi haka jing ye chong ya bam ka jong ki kili karen ye khana kila ye karen danda haka charmi Charma uliyo iko wega chithi na ka karla bakal pawan yu haka ying ka jong ka Anda lawan haka ying ka jongka kala ipan bit bado ba kakwaban ya lek kai ban lek bam haka we ka restaurant ka ba kerteng deskrem charmaro ula snyukwa ban lek bam haka taka restaurant kum taula ipan bit bat ka bakin ya lek haka sngi thodeng charmaro snyukmen ba ka sen ka manakong kunsa yo ban ikan do samla haka ta ka jong ka ba live pe han news nem anda lo po ying kat ba udang pe tv ula yo thia Lepas ni uyo iba kumba mau ubat ke karla kibami hakatak TV uyo iba ula doi ke karla namar kejing kia ke jong kelangam capo ujiap anda ul kendit ula yoi ditang kejing pos ni ke jong ula seni bitar ye kejing sengai ke jong kumta nandu utak seni ula sedang balik practice exercise badula leiro sawe doktor ban pak sumar henry kejing sengai ke jong kam duda kanek kumjo hak seni tho ding ke karla padu kelalik bam hakawi ka kelap kan bagi dang ye chong bam hang ta we nong kren baru nong le danda jang kata ka kelap
ulia iyo charma ya kejing sngai ke jong ula keren nanda badula keren penyo charma ula sneu yam ram badula sneu si anda ula pohiyeng ula chong sneu si badula yam kan bau dong pi tv ulia i ke doktor ki bara ya wi bru babang charma ka to por ula yo thia ula posio ulia i ko ba mo ba ra kita ki doktor kilemut ban sumario charma ula at badun bara kita ki doktor kila ting bat kila ye pet wi doktor udang peju charma ula sengai hadu kata-kata hadu ba utau doktor ula chata bat lapai ke jingkhang yet ula ya cha sorak ki pulit ki ba yo iu kila ting charma ula wan ha ke jing ba sa karla anda karla kala yo iu kila ting yo lia i ka do siar ka kamera ka choka ula chim ya ta ka do siar bat ula bam ya ka ta ka do amar ba ula deban bam la pendap ka kepo ka jong bat ula like sem ki brio ki badan hajan kila cara ha ta ka sem ka jong wi brio uba mut ban thang secret la kem ding ka ta ka sem ka jong la pte baraka nong ba andau lu kendi lia i di tangka jing pho sneu ka jong la sneu si bat ula sneu bitar komta ha ta ka me ula le jika lap ka jong ula kwa bantes ye kata kada wai ka ba ula eksperimen haswa bondi ye kata kada wai ula tes hado kan no ka bor jong ka jing sngai ka jong anda ula dep ula di ye kata kada wai tang chipang kata kada wai kala trikam ula kelan hamadan kata ka jing sngai ka jong tang ha ki kato kan ni ki minit ula kala chau ba rai kho anda ula iba ula rai kho ula sneu ka men hado kata bom tiba ke jing rai kho ka jong kan ne ka ba dang trikam ka dawai balio iba kita ki jang ka jong kim long show ba kila he la lich ko wi ka dukan panthet da ki barit lu persang chibon teli ki jang ka ba fit ya ka met ka jong baru lu perkhat da ka no ka ba u itanat ban yo le biang chaka jing le exercise ka jong ading ka taw lu lich ka ko le ka jong da ka jing sio komen ka jong ula pertabrio banga lai rai kho banga la rai kho kakarla kalwan cha pok alap ka jong kami thu chu yu ma u de charman kalakli u chano dan u charman yala de u long ba tip chano udan kala ong u long ne em bangan tip yipi u long ka bele u charman ye thu yipi se chapang ka jonga kala ong u em pat kala ye thu yu dang man din ki chuan na klap u charman o klem ye thu ka chano ba u lek hang taw lo ong ka da phidang kwa biang ban le cha klap nan sa le rang kan bat phi bangin yo ye ba me ye di kala ong yu kum nongan ye le bat phi aba ngampat I thu ye phi ha ta por la wan we pulin taw pulin ula khadio body badula kli u ka ik baje hang ta charman ha ka por ula oi ka karla phi yo sneu am ki brio hang nei ku ju khod inga body badula oi taw pulin ngala sneu komen ba phi wan hang nei ban ai ko ble nang banta ka tanga ka chong phi ya ka jing wan ai jing bam ka jong ka yo charman ba charman ula pha nga ban ai ko ble nang banta ka tanga ka chong phi taw pulin ula sneu tanat de ka ta kat bau charman udang keren ika he biang ka kti ka jong ha ka ta ka por lo bore ika ta ka kti ka jong bat ula pan mi ka sabar yo kan tibyu bat ula pe yo ka kti ka jong ko la he komta ula li biang chapo ka lap ka jong ha ta snu lo slem man wan chapo class yo por sho ban chim class odin no li yo ika ta ka jing wan slem ko jong anda ka kar lak la ikan do bado ka la kli u sinu pi lej menestam ngalawan ha ka lap ka jong pe ba phim ton bangamut ban ong mangin lej biang chaklop ulah loi ka ba yo por pan lej bad ula phai ka bakan ye lej no bad u body lada ka ye lej bad u ro long hi shu ula ong ba un sa lej no ban ikan do bad body bun pha no yu ban ye lej bad ka ha ta por ula lej biang chapo lap ban ti ka ta ka dawai bun kala biang cha u body ha ta ka jan mi ula lej ban ikan do bad ka karla kala ikan do bad body kampan se kala ban lej bam sneu ba bad u kam tip yu body mu ude u charma ha ta kamet lawan biang uregi ude briuba jule danda bat kren danda ha ta ka klop uregi ula chat bat ula kren danda body ha ba yoi ya ka kom riam ko chong ula kren ben kala yu bat ula rki ben yu baro ka briu hang ta kila yerki ye ka ta ka jing kren ko chong uregi ula sneu bitar ula kren ben ye kimi pa chong body ba ki kimi pa ka chong ki de ki basangai body ha ka por ula sneu bitar ula choyo regi karla ha ka por kala sneu komen bat kala ye ro yu ka senu banakong kala ye do bado hadeng kata kali yoi e karmiang chantur ka chong kala body hamar ba yo i kata ula liberam brancha ka gali ka chong jeson uli yoi ba body ula siu bai bam
daka kadadika jong charman ba tip charman baru body udah ujo brio lo ong yuta no pi jong kata try dukan ba tau brio la pendan ka makla yata ka kadadika lo body ni body lo ong yu body beli me pendan ka daka kadadika jong charman hang tau liya i ikejingan jong ka remiang centur jong body bar laat ki kijat ka jong ba ulah sedang ban kala cao chairman ka kali jong ha kata por kelayai la coban kontrol aja kejing ya tengkok hadin katukan ni por lawan gipulit ita gipulit kali yoi ba chairman udah napo kata kali kum ta kila pelai no yo napo kata kali harus ni bebot ula slembiang badwan capok kelas amdon kena show apo ta kelas udin ula ap yo ula ong yo bon sali samit na hi kata ka proposal na kebenta pekin yo akaran badule payo ban pen kre ya kata kejing le eksperimen ka jong na kebenta ban pen iyo harlan begini ya kekaran kebaun saai charman ulah kulari kata baun sa pengkreno anda lupa cepo alam jason uli toyo ya kejengja jongki data jongka eksperimen ke jongki baru la keli umano bele bah alaja kita data charman uresnya to ya kejeng bakla ke jong ulai toyo di mau hibale ba ula bakla namar ba uperkat dak menta body jason ulong yo deban pelai jemut ya kata ka eksperimen ke jongki nak menta begini yo keran charman ulong hỏi ka de kata ngam te bale ka je nga kum nei menchua ngam chu perkhat kum nei bat ngam chu perkhat chapang de jing e menta ngala long kum nei hadin ka taula e kendo bat ka karla ka lei thoyu chapang ka jing an ramian chen tur jong body ba ka por ba ka lei kendo bat u haklap charman ulong ka oi ngate bi kata ba ulade bi thoy nga karla ka long namar ba ngai egp ngam kwa cho bani kendo bat u anda kalamut ban lei charma hak ta por ula khodeka ban wan bam jam mit no hak yin ko jong ba la pha ki mi ba ka jong hak jan met ka karla kala ban bam jam mit hak yin ko jong ki mi ba bat ki ba yin ha sem ko jong le kren ba ki kwa ban chong kurim no ya charman bat ka karla ha ta ka jeng ye kren ko jong ki kalong ka ba sapalat charman ula snyuking ba yong kle ye ka ta ka jeng ye kren ko jong ki hadin ka ta ka ba dang le on yi ka karla sa yin ko jong ka namar ba charma snut nan ikata ka jing sky ka jong ba kwa ban nok kumu body kumta la pai karla kidi ban sange no ye ka jing ya de ka jong ki kidi ban ya no bat u body ha ta me do charman do le biang chaka lap ka jong la di ka dawai ban pakla biang cha uba rai kho kata cha body jason rios no badan brio apo ka lap la le ban pe hang taw dio i body ba udam pakle ka dawai ula le badula ban sange yo body long yo de bapha u charman yo jason long em mem la ban le ka ne kat ba udak hang yo hang ta ka jing kren jong body kala chipang jong body chipang jong charman jason hak ta por ula te lemut ban pendo no ye kata ka jing pengkle da wai ka jong body hak ta por ula bod yo bad ula khang ye ka jing khang hang ta ula rikhi ben yo jason bad ula kren kop yo hak ka sim bobot ka karla kalawan haka ying ka jong clear i ka chithi na body ba ula phawan ni ka bakin wan bam jamet hak ying jong utin ba upnyang se ba yo harlan ba ulawan hak ying ka jong ha ta me do body ula khade ka ban le no cha kamra ka jong ka karla kam tre ka long yo ba ka khlem wan bani kan do bat ban le cha kamra ka jong loi ka ngadon ka me ban ip ba om long mangan ip hang nei udin hak ta por ulawan ban ula klika chanu charma bau haban peni ya ka eksperimen ka jong nak banda pekin yo kran ka karla hak ta por kala khode body kalong yo pitip em ya ka research jong charma beli phim jarap yo udin ulak li u kumno utip se chapang kata ka eksperimen jong charman budi ulong yo hoy utip he ba uju ye trer kan ba du charma udin ba u yos ne kata ula yalam yo akmat jong harlan uli to yo harlan ba kila cha ta ho charman uli lam da body uli badan sabat kham start palat ban yo charman warlan hak to por ula phai body ban batai no chapang kata ka jingle research ka jong body hak to por ula tho ba ula batai chapang kata ka eksperimen ka jong bat ula batai ro bat ka nuksa ula batai chapang ki jing sngai jong ki prio kata ka jong batai ka jong kalong bo biang kumu charman ni adem ba ula dep kata ka jing batai ka jong ula khodi karla man li no badu cha kamera ka jong handai karla kam tre hak ta me ula yalam lai ngu ki the kita kyung the kila ithia badu hak po step le ya iba ula kala cho charman
hata step karla kelawan hakai jing kejong Charman udah yos nyoba kelawan ulah kini jing tia ulah kang ye jikang uting yo kan yo I ya kita kente kadakar la kadang ye toyo ya ke jing tumu jong body ban kam trai ya ka sai kejong lemi ka we kente na po ka kamra thia kejong hata pot kala snow pitare o walada o Charman ulah ing ka ba om demo ba ya lam kente ude body Henry kam nge yo kelong yo ba kam kwa sho ban yo I ya ka dur khamat kejong lawan Jason ulah pa yo ban wan na chapo lap Udin ulah pa weng kerteng kejong lebut da kerteng jong body kum profesor haga jaga jong o Charman haga tak por ulah snyosi ba ulah cha pe kam nakataka college tamba kam dan jingi per body bat o namar ba kide ki jok kibreu ye per tangka jing sngai bat ka kerteng andau Charman ulah po ching ol pe tv yo I ko video jong body ba ulah keren kop yo onum sngai cho kum Charman ba ulah dan kadawai hakti Charman haga tak por ulah sneu pitar ulah lebiang caka lap ka jong ulah chim ikata kata wai ba ulah the eka charot ba kwa so ban kala cha body Charman kat ba udang tan chapo ka lap ulah chim katin so ka ba uthep ikata kata wai ban rai kho ka jong ka ba uthep ka por ba udang long body ka mau ulah di ikata kata wai ulah kala biang cha body Jason haga tak por ulah ipla ikata ka jing kala ka jong body ulah chim baro kita kitin so Ulang yu Jason kita baro unsadi bo uniai nek kom ubodi Jason ulah khang yu bo de bandi kita baro yon yap ulang yu selai kata tamun yu balik cikata ka jing kawai kata ka men aswa pon dai bodi lukura yu Jason andau Jason ulah tibrio ulah pet pran cikata ka jing kawai bodi kata ka jing kawai uli tho ikibrio kibawan hangta ulang ki baro hang nei pimtip yanga mangade we ka jing khia ka jonga men step Adu spa menta pi nga kum nei hang tau la pei por ba on sa sedang biang ke jing at ka jong andau la sedang biang ban sngai la di tang khan det chua ban penja kata ka jing sngai bro hang ta kala I phlayu andau la mut ban di chiklong ta ka tawai la wan Jason ola ben sange yo bar uli tho I kita ki brio uni brio ola thumo ban peniap yo Charman budi ha ta por ola sning pitar ola kura yo Jason ban ulah mut biang bandi Jason ulah penhap ya kata kata wai budi ya kata por ulah mut biang ban kurai laat ka keti ke jong ba ulah sedang biang ban kala chao Charman kata ka keti ke baat ke jong ulah ksi ya lade hanta ma ubat budi kle cho ya lade da lade ha ka khado laat ki keti ke jat ke jong bat laat ka met ke jong budi ya kata por ulah kala biang chao Charman baro hangta kita ki brio kala ipala Charman ha kata kapor ulah sneu le rai ulah ye tho iki ye kata ka jing le bakla ka jong chapang kata ka jing le risai ka jong ba ka jing thumo ka jong ban wat penia nak menta ban pen mi ka dawai ka ban ye rap iki brio namar ka jing khwan man toy ka jong ba kwa ban long u ba rai kho kalawan rai u ye kata ka jing ja ulah sneu si ban ulah le baro kita ki brio hangta kila sneu san e yo ka karla ko long yo bali pim ju ye tho inga chapang ka nei ka jing le ka jong phi Uloi ka kata ka daw baro ka de ba pediang ya ka e ka ba ulalong kata ka de ka jing kwa rai kho ka jong ka la hang ta ka la pentengen yu ka la kho diu pakin ye chan no ba kam yo sam la pan ye chat ha ka jing ye khawai Charman ha ka por ula lik bat ula ye chat bat ka kaning ka film la kut no hang nei parlok la da bis new tanat ikani ka video snu ba like bat subscribe ngin si kan do pat ha ko wi pat ka video ko ble shibon